Shugor nakaslem jong unongsan hima. Kashat niam beden klam, kadai kawai nakishat niam benanam jong karilum jantia, kabala pendep shisin shisnem daki khon kanyam tri. Kumta kedor barsh nang lum kerwiang, kum shibenta kajing penkre ya kajing wan jong kashat niam beden klam hapo karat kashnong. Kaban sedang nadu ka hendril terik hadu ka khandai terik ubenai naitung, ha kani kata yo kelas dang ya ki babun ki kam nadu ka jinglet pet ya ka din klam na klau na betap bat ka jing pen bit pen biang ya ki rot ki rong kabalong shibenta ka dak ban pen phu pen pieng ya ka sni khaddu jong ka jing shat has im anar shu shu ka ba kham kerpang ha ka ar phunyo terik ubenai jeliu ki khon ka dor bar shnong kilami pat ba ban sat ban pen khot man nyat rong ya ki lenti singkien bat ka jing pen khot ya ki telong bam di kumba ka shat niam bedin klam ka de kapor bakarpang bat kentang ka bakarat ka shnong kin pediang ya ka jing wan utre ki rot ha ki saus ni lai mit kumta ka jing khot jing suba ha ka man briu long briu ha yeng ha sem kumjo ha po karat ka shnong ka de ka baron kam bha